Mynta ka sngi, ynda nga la wan hapoh Nongstoiñ, ngi ïakynduh ïa u president jong ka party bad ki senior leader jong ka party na ka bynta kane ka jingjia kaba ha ka 13 tarik u bnai August 2021, kaba long kaba jingjia ba sngewsih. Te na ka liang ka jong nga, nga la rai ban ong ïa u Chief Minister ba un shim noh ïa ka tnat kam poh ïing na nga naduh mynta ka sngi. Ïa kane la leh khnang ba kano kano ka inquiry kaba ka sorkar kan leh kan long kaba khuid bad kaba shai, kaba ym don ka doubt, ka jingartatien ha ki paidbah. Bad nga ai jingmut ba ïa u Chief Minister ba ka judicial inquiry dei ban institute khnang ba kaei kaba jia ha katu ka step Pharngap kan mih pyrthei bad kan shai ïa u paidbah ba bun balang. Ka dei ka jingjia kaba la jia ha ka 13 tarik mynta u bnai, ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap ka jong Bah Chesterfield Kong Thangkhiew ha ka Kynton Massar, ka la wanrah ka jingsngewkhia na ka liang jong nga ba ka la dei ruh ka bynta pat de ruh ba ngin hap shim kum ka jingpyrkhat balei ba ka wan jia bad kumno ka wan jia. Te hadien ba ngi la ïa don ka phone call bad i Home Minister, namar ba nga ngam don ha shnong, te i ruh i leit ïa ka program naduh mynnin sha Nongstoiñ ban ïa sngewbha na ka bynta ka Independence Day celebration mynta ka sngi. Ngi la ïa rai ba ngi dei ban buh ïa ka jingïakynduh mynta ka sngi kaba kyrkieh hapdeng ki senior leader ki jong ka party UDP ryngkat ki minister. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong i Bah Lahkmen Rymbui, Home Minister, i la pynpaw ba i ruh i kwah ïa ka ban ïakynduh ban pynsngew bad ban ïathuh ïa ngi ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba la jia ha kata ka sngi. Te na ka liang jong i Bah Rymbui, hadien ka jong ka jingkren bad ka jingshai na ka liang jong i, na ka liang ka party ruh kumba la pynpaw ba i sngew ba na ka liang jong i ym don ei ei kaba long na ka liang jong i kum u Home Minister. I sngew ba kum ka jingshim ïa ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei bad ka jingjia, wat la kam dei na ka liang jong i kum uta uba don hapoh ka bor. I pynsngew ba i dei ban ïeh noh ïa ka department jong ka Home na ki portfolios kiba i bat na ka liang jong i. Te i ruh i la ong ba nga sngewdei ïa kaba ngan buh shuwa ïa kine ki symboh jingpyrkhat jong i hapoh ka party shuwa ba in phah ïa ka shithi sha u Chief Minister. Te bad ha kajuh ka por ruh ka jingai jingmut na ka liang jong i ha kaban buh ïa ka judicial inquiry ka long kaba dei ban lap ïa ka jingshisha balei ba ka poi haduh u pud jong ka jingkhlad noh jong ka mynsiem kordor jong i Bah Chesterfield Thangkhiew. Bad nga sngew ban ong hangne ba na ka liang jong ka party ruh ngi la mynjur lang kawei ïa kane ka rai ba na ka liang jong i in ai sha u Chief Minister da ka jingthoh ban pyllait noh ïa ka Home Department na ka liang jong i. Ba nga sngew kane ka long ka lynti kaba bha bad kaba dei. Khnang ba ka jingtohkit kan long kaba khuid bad kaba suba. Khlem da ma i i don hapoh jong katu ka department kaba i bat mynta. Khnang ba kaei kaei kaba yn lap mynshem kan long kaba pynhun lang ïa baroh. Namar ïa mynta ka long baroh ka jingbuh ïa ka jingkylli kaba khraw bha ha kaba ïadei bad kane ka jingjia. Te kum ka party ngi la shim ka rai mynne bad ngi sngew ba ngi mynjur beit ïa kaei ka jingpynsngew na ka liang jong u Bah Rymbui bad ngin ïaid shakhmat mynta. Ngi skhem u Chief Minister un pdiang ïa kane ka shithi jingkyrpad na ka liang jong i ban pyllait noh ïa ka Home Department na ki portfolio kiba i bat ma i. Bad ba ka shong pynlait ha u Chief Minister kaei kaba un ai lane hangno ba un ai ïa kane ka Home Department. Ha kajuh ka por na ka liang jong nga, katkum ki khubor kiba nga la ïoh ban lum lyngba ki social media platform, ka long ba ki la don ki jingïa ka pynjot ïa ki kali, ka jingïather maw bad ïa ka jingïamynsaw hangne bad hangtai. Nga da kwah eh ban kyrpad da ka jingsngewsih ïa ki nongshong shnong jong ka sor Shillong bad jong ka state baroh kawei ba kin sngewbha ban ïaishah. Namar na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ngi la shim ïa ka sienjam kaba ngi dei ban leh bad kyntu ïa ki ba kin sngewbha ïa ka ban ïatrei ryngkat na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka jylla baroh.